ti yaro itrai kumba ngan yathu ipi bakanika ministry hang ni kedai ruka balong ka jaga ka ba ajing kai te mentala jan la ars nem tam ni la yo ban belong jiseng ha ni ka jaga te ngala ailat ya i waina ki bajuan bible study hang ni ban ai ka jingkran te la da na pedeng jong piru ki balas lem pila jupet ikan ke channel pi kwa ba pin kan kre ka khubor pila ban sen ha ka whatsapp jonga la da kalong bangan pelat ban long jing kur khush ki we man pelat leng ba kan ka ministry na marba pi ran benta ban pet ya ka youtube channel jonga te pi ran bentar ban kren ka ting jong play tambangan check shwe manga ada kalong ka ba ide te kemut ngansa da ada kalong ka ba ide kemut ngansa pelat te la da kalong ka ba ide pat dengan pelat te ulun yoban kurku ya iba kena gajing fakti so try nam tai iba Yeroi try ting la de bannya duai ni nyeret cakaktin nyeret be cakaktin ke joblay te kajing kai sini ka hangani ka por ka bangang lapan kre kadai sepang kajinget kajinget kadai kata kajing shania ka bangi ni shania hanu ka badan ru kata kajing tip ka ba la dep ban kular kata kajinget ke jongi kum ki khon kristan kadai kata kajinget ke jongi hau Jesus Christ kumba klaber shem na yones kulam nang balai ke khat ka bakan reu kintin kum nei bang bau na bau blei kata ke perthai wat ka bau la itina u khon ba khamar wai bu e ru bangai ha u unam jatsu reu yo ya kajing mun cakut pi hang ne ka khot la de batai ba ya kita ki banget kamut tang habang nginget kadon ru ka jingkular ya kita ki banget tem anda pipet ru naki proverb kalau nang ba lai ka khot ka basan amar ka jinget ka deru ka jing shania ka bangi shania hanu te naki proverb kalau nang ba lai ka khot ka basan ka ong ba wat shania hala ka jong ka jing shampang te kamut bangin dei ban shania hal ka jong jing shampang ni dei ban shania ban nget hau blai la de pipet ru ka yones kalau nang ka ba khat sao ka khot ka ba lingkong pipet yones nang ka ba khat sao ka khot ka lingkong wat ki kuslai na ka do nu jong pi tonget pi ha oblai tonget hangap habang inget ha oblai kamut bangim dei ban long ki ba ki kuslai ngim dan tam ban kuslai namar ha ka deng ka jinget ka don ru kata ka jingkular te kuma blai la de ban kular kamut habang nginget ha u ngim dan kam ya ka ngim dan kam ke ban ngin kuslai sapang ka jing im ka jongi ni de ban sunget ban susania ban su it yala de ha u ni nyapet ru naki hebru kalau nong ka ba khat wei ka du khat ka ban kong ka sem sapang ka jinget Hebrew kalau nang ka ban kong ka Hebrew kalau nang ka khat wei ka khat ka ban kong no wei ka khat maung te ka jinget kalong kata ka jing skos kem ya kita ki aka ya ka bangi kermen kata ka jing tenju ya ki aka ki bam yai ka jinget ka dei kata ka bangi skos kem ha ka aka ka bangi kermen nada nginget hau blai ni kermen ru hau blai lada wan kita ki jing kamut lada habang ilanget hau blai kam dei basuk yang ibangin habang la sakri hau blai ki dan sibun ki jing tenju andai habang inget hau blai hiun pelat yang ina kita ki jing ki jing tenju namar yang i lapan skami kata ka jinget ke jongi da ka ba ni lapan skami kata ka jinget ke jongi da kita ki jingkular ki ba blai ulakular hangi te bantep ki jingkular ki jong blai hi dei ban pule bhai ka kten ka jong blai namar da ka ba pule bhai ka kten ka jong blai duai ban ruai te wala hapren ki jingpang hapren ki jingsitom habangi duai habangi nget habangi ruai kamut ngin yo ya ka jingpen khia ladangi pule na ka lokas kalau nang basan ka dekat ka ba khatnyo ka kalau nang ba khatnyo ka dekat ka ba arthau ni pet ka dekat ka ba arthau basan nang lokas nang basan ka dekat ba khatnyo arthau ka batas phama ka jinget
PE hang ne ujisu pun kya ibu pangyap siliang. Dan ngi pule nginja ha derek haba ulu ite ya ka jingnya ngila dipet det ada pipule ladu ka bakan yo hadu ka ba arpau pinsiam ha ka ba kat ka ba arpau bang haba ulu ite ya ka jingnya jongki ula ong hu ko bre ula mat no ya me ki pop jeng me. PE namar uni ubreu de ba pangyap siliang. Tigini ki breu ki lawat Kuan lam ya uta bapang ya siliang hapo ujisu ban penkya namar kilanget te ha ujisu te haba kilanget ujisu la yo ka jenget ke jongki ula ong haki ba ida ka jenget ke jongki an penkya ya uta ba pang yap siliang ba ikipat ki jong uru an makna nakata kadang dan kam ban nget ban shania ha ujisu lada ilat chau blai ru da ka jenget Ninyo isi bon ki kamba. Ninyo isi bon wala ni bat si bon ki jing tenjo nai mat si bon ki jing tenjo ru ndai haba nginget ni shani ha oblay ngin mat bet ninyo isi bon ki kamba ha ka jing ngin jab kita ke jing tenjo ke jangi namar oblay mong tam ha bang langet tenjo uprang yangi ladang ilet na ngi pet lagi iwe petras klenong ba ningko berkat banru panyo Kay Petros klenong ka ba? Ningkong berkat ka ba riwan nyo. Ha ka ba sngok men e naman ta kandiat por la dan kami gaji pasusi e piru ha ki ba bon jat ki jing tenjo. Kenang ba kata ka ba perang ya ka jingnyet jeng pi ka ba kam koridor ya ka ser ka ba jatno. Kala perang ru ya ka da ka ding yo scam. Ya ka ha ka jing ro bat ha ka buram bat ka jing long buram ha ka jing pau Jesus Christ hani ka kran shai haba pila suk men e nam tak net por la de pidon kam ek jing pen sosi e piru ki babon jat jing tenju haba ngilanget uji su hawa ti mat haba ngilanget uji su nam dan than gi jing slai nginam khuslai henrei ha blai pat kidan ru kapor ba blai tenju ngimat sibun gi jing sosi habang wala ngimat preng gi sosi re habang yai sha ni yai ne ni sha nia kambut ngin jab gi jing tenju namar pigi ya ka ser haba prang la prang ya ka ser kamut kalong jat na ka na rei ha preng kita ka jing prang andala penhat biang pada ka kambi biang ka jing itnat ka dan biang kata ka buram ka jing long buram tekum jo yangi habang ni sha nia ni IT si utrai rei habang ni jab ya kita ka jing tenju kambut kalong kapen nginang pelang ka buram sa utrai nginang pen kraw kalong ngin ka buram sa utrai ba ngim phaidien ha preng kita jing tenju rei nginang yai syakri utrai nginang IT la de sa utrai ladang prepaid ru na u jakap kelenang ka ba ngkong kadakhat ka ba ara basa jakap kelenang ka ba ningkong kadakhat ka ba ara basa Tonyau pi ya ke jing kemen sudah ko perabang ejong ka ba pihap ha jing tenjo ba bonjat ni de ban kemen ha pring jing tenjo ni de ban ki kuslai ni de ban long barobor ki ba kemen Amar ting jo ble wat ki kuslai na kadon lu jong pi tungai pi au trai tungai thang aru ka takara ka ngin de ban ki kuslai la kadon nu na ka ngin de ban ki kuslai te sapang ga ek henrei wat ha pring jing tenjo jong iru ni de ban nang ban IT yala de utrai ni de ban sokmen au mangin knyum utrai bat haba pitip ba kata ba prang ke jinge jong pi de long ke jinge sa ni de ban dam ke ta kamen sing ke jinge sa habangi ublai prang te ke jinge ke jongi namar lada ublai prang ke jinge jongi unam tete hadukat no kumba pi ba ublai Abraham ula prang ke jinge jong urang ba da ukun jong u pha ban long to jing kinya tikum jo yang iru hakano ka bentau blai la ban prang ni de ban long ki besu ko ngu basu pendam bet ban IT shau khnang bangin yo ya kata ka jing jab bat bang ya hane bang bahang bangin long ki bayasha pring jing tenjo namar ka jing sa ka pan long ya haba hanrai hakat ne ka jing sa to ai ban yo ya ka jing trai ka bajana ai ba pinyo long ki bajana ai bat ki biateli biang ki bom dun ai habang dan ka jing sa kamot ngin dan kita ka jing ngin le bete ka wala pri ki jing le ngin pendabret jala dia mau try kamot bangin long kita habang pendabret hau try kamot
la dengan IT utrai ke mungkin long kan kita ke ba kan dan ke jing duna ai ruen namar la dengan ibu ke jing utrai jisu ngim dai ken bandu jing kermen ni dai banduai barobor habangi nget utrai bar ka jinget ke dai ke bakang sana namar ba jisu wan seperti ong haba ula wan ban perbaptis si kita ke banget namar dining kong da ka jinget kemang ba lada pinlong hok kemang ba pin hok nget da lada pilanget pin sala ban le ke namar ka jinget ke yang scam ka jing shane ka jing IT ka jing kermen te hani pe sepang ka jing duai abai nget ni duai ni shane tingin pe sepang ka jing duai pat ka ong room tra arbusa room tra namar ha ka jingkermen 8 m yangi henrai ka jingkermen ya ka bayo I kamlong ka jingkermen namar ya kata ka ba unu am i kum no kermen pada ka kum ju deru gani namar ka jingker ha ka jingkermen 8 m yangi I namar lada ngi kermen ha utrai un 8 m yangi henrai ka jingkermen ya ka bayo I kamlong ka jingkermen pinkermen kum no ya ka ba pila ada I lupa ngi kermen ya ka ai ka ba ngim yo I ikermen ya kai ka ba ngim tep rengi kermen bakan long bet ka ba bhala rengi nget ha utrai mar la rengi nget utrai ikermen ha utrai kamut ngin yo ya kita ki ba bha ke jing ngin yo kita ke jing job ke jing im jing ngin ma ban kermen mentah ba ngin la yo I mentah ngin la ban am kan ke jing kermen ni kermen ya ka bam la ban yo I ka jing kermen ke jing kan long bet ha utrai jing uji sukra subangin nam la ban I de la hikmat ke jing ni perlu nau Matias kalau nang kaba khat nyau ko khat kaba khat pra arpuai khat nyau khat pra arpuai ni gong Tiu jisu las neng yau tuk so tu lam ino tau kenal lah kia tak por anda kum tagi sendan klewan hu jisu jar yang balai bangim ha ban beno jisu tu te lo etho haki namar ke jing banget jang pi namar shisha ong api lala dan pi ke jinget kat ba kat iwe isamba tersopin ong ha une ulum to let nyo nang ne hang tai te un let nyo ken ba on dan ke ru ya ka ba kin amla ban le Piang ne jisu ula ban sneng I sot te kanne ka kran sapang ke jing bam ngai lada ngi nget ho jisu ngila te ban namar da ka jinget ke jongi kamut lada ngi nget ba ta ka wa I kilumba la ban pen kenrian lada ka jinget jongi ka dan ka ita isembay terso kamut wat I lumba ngila ban pen kenrian la ban kongu ta ka dang nginde ban long ki baroi ha ka jinget namar pi ki seral jisu ro ki padalang ki baroi ka jinget namar pi ha to ka jingat pelung joko duriau ki arte lu jisu ki dang perseu tu jisu ki dei ki dang bo jisu si sakla ki la de ban skam ka jinget ba udan une nong pen kya nong pen em nong pelat henrai ki dang arte ten ki pi ki seral ki dang non kita ka jing kita ka jinget ka baret ka jinget ka badang arte ten ngim de ki melong mi ki seral henrai ngi de belong barbor ki bas skam ka jinget nyepet kajinget bangim de bandam kita kajinget ke ba red ngi de bandam kajinget ke bas kami nyepet au iwai thumeti galan nong ke ba sao khot ke ba ningkong nyepet galan nong ke bas sao khot ke ningkong henrai mensim ang syai bahagi yak bahagia ki bakat dan ki ban hap no naga jingit da ba persat skor ki min hagi men sembo syukur bat hagi jingit kai sut kam dan hagi sini ki bakat do ladawan ki jing ki jing tenju ki jing yale kamot kin hap lala dan ki nong hikai bakalaru bun sen bang ngira angeti trajisu tamba namar bangin scam ha kata ka jingit ke jongi Nidam kata ka jinget ka baret ka jinget ka ba arta te lada dan tang nong pikir yang kendiat lu ngilahap no te barbor ngide ban long gi bas kem ha ka jinget yendem ken bandon kita ka jinget ka ba
ngindang sngo artatin ngindang dan kita kejenget ke baret ke ba ngim sngo scam ha kita kejenget nrai ai barabor ngide ban long ki bas sngo scam ha kejenget ban roy ke barabor ngide ban long ki ban roy kejenget ngide ban lek no ngidon kamban duai sya jenet tan ngipet esra kalau nang bapra kat ka ba ar pulai nong ba pra ba kumta ngila sya jen et bat ngila wadu blai jeng ngina kabentakan ni bula sya skor ni ngidan kamban dan ban sya jen et ban duai sya jen et ban rung sya kata ban roy ke jenget ngidan kamban pen roy ke jenget ke jengi ban roy ke jenget jengi barobor ngidai ban long ni bayai duai ban duai kadang dai we terus seleni kalau nang basan kar bahan nyaur ka kran siapa bang ide ban long ba duai klem dapur ban duai klem dapur ide ban long berobot ki ba duai klem dapur nrai ban roi ba ke jingen la da hisam kan ur ke jingen le rong sa ke jing duai sa jing det bangin wat yo blai bat bangin bat sa scoring la da ngin rong sa ke jing duai sa jing det ngin IT ya la de kamu blai sa scoring ngin pedu sa na kinong bisa nong bisa kalau nong ba arpo ker prat rio nong ba tik kun isra ke yang batila letje sa betal baki klina ublai kla ongru no belat ki nang kau na bata jengi ban yala thmai ki kun benjamin tra chulo ong juda la let ki nang kong hang ta ka ba ar kuwait ong ki yak ki khon benjamin kilambi na khon benjamin kilambi na te na ki be ke panya no theo na ki isra ha kata kesnger pun te khon isra ke kiu kani keren supang ke jisa jenet ngam kan ma fa no kala tho tak ni ka ban lagi jeng bakla jong aha na bisa ra pho khat prat pun rio ara kaprar pun rio anda kumta ki kun israr baro pa baro kle kieu klewan se betel kle yamru bat kle shongta hakmat trabe kla sa jin et ha kata kasngi ha bandala janmet kla aingu dai ki jing aingu thang bat ki jing aingu penyesuk ruha kamat utra pi dan kamban sa jin et kana ketika thma persa ye ki benjamin habang idan ha preng ki jing le pi kine ki kun israel kila yang kila lekio sata betel man keli na ublay te man te utrai pat ula ong no juda ba te utrai la ong juda ba un lekio ningkong ari pipai ka dekat ke bar pho ong no te upai ba israel let banyala thmai benjamin ba upai ba israel ula kre yala ka thma banyala ya ka yaki hakib ya uni upai ba israel ula let banyala thmai benjamin bat utau pada Israel ula yeng ban kre reng ya lagi thma ban yale yaka ya kinang kibia tiki kun benjamin kila mi nak taka kibia kila pen yam no thewi Israel ha taka sngi ka ba kumela penya padu ar phau hajar ki rang ba lade pipat hani ka dekat ka ba lade pipulai ter pinsa syam hang ba ona kum tagi kun Israel baro ki nama ke jisa penyam kila penyap kini ki ko kini ki kini kau kini ke gibia kini tepa biasa penyap ya Benjamin tapi kini ki kun Benjamin kila mina te na gibia kini ki kun Benjamin kila penyap kita ki kun Israel te haba ki kun Israel kelas bon ki bahasa penyap kila lek ki kun Israel baro babar kila kiu sa betal kila yam kila sa jenet taban bakla duai sa jenet takda hawda pidan khlo lagi jing le barobor ngi dai ban rung sa jing duai sa jenet ban IT yela de hautra ban puleru ya ka kten ka jog blai in pule la dengi pinpet naga rom kala nong ba sipau ka khot ka ba khat nyau ka keren keren sepamang ngi dai ban long barobor ki ba pule ya ka kten ka jog blai rom si pau khat nyau so kumta ti kata ka jinget ka jia da ka basngo bat kata ka basngo da ka tin ublai ken habang nginget da bang yo sngo ru ya ka tin ka jong ublai bat ka
kata ka besngoi da kaktin ublai ken ka jinget ka jera ka besngau pi da lamba ka jingya lap jong no da ka jingkeran jong no siap hang ublai mat ban suang ngilong ki bom ngai andrai da ka jingkeran da ka jingpet sngau jong no kaktin ka jong ublai kambut nginget da kata ka jinget jongi ka jera ka bangi sngau na kita kinang kran ni kita kinang yalap bat kata ka basngau da kiktin ublai ken da ba sngau kaktin ka jong ublai ka penang ngi ban ngai te barobor ngi dei ban habang ya te badai banget ka dei lang bag da kaktin ka jong ublai barobor penlut pore ka ban pule ya kaktin ka jong ublai la da pipet rom hi ka lanang ka baning kong ka dekat ka bakat nyau namar habala penpau ya ka hok ublai da ka jinget sa ka jinget kat kumbala tho handrai utau bahok da ka jinget unyo im ngidan kam ban em da ka jinget nama kaktin jong ublai ka tho bada ka jinget nam pi la kaktin jong ublai la pen kra da ka jinget la da nginget kum dong ngin la ban sakri ublai ka ban kong da ka jinget ka jing sane ka jing kerman bat ka jing IT mening la depong te haban nginget la pen skami nginget ka jinget ka kapan ladang pulai kaktin ka jong ublai nginget ruhaka ngi sane ruhaka te bat ngile ru ya kaman ka jong ublai kaktin ka jong ublai ka kat ki banget ki balle ru ya ka hok ka jong ngi lat ngi im haka harakat bat jisu ngin manrai haka jinget kidan kami ka jing duai sa jenet pulai kaktin ublai bat ka sakawai ka dai ka jingnya trailang ka wai bat ki banget penginnya dan ka jingnya trailang ka jingnya syamlang bat ki banget dan nyapet lagi kalatia kalau nong ka ban riu ka dakhot ka ba sipau nong ban riu bat khot ka bas kum tati ka bangi yo kala babetong nya 3 minit ya ka babha haki beriu baro hanrai khamtam haki ta ki banaka kurjang ka jinget barobor ngi dei banlong ki ba ya trailang bat ki banget bat kadan kam ngi nama kaktin ku joblai kadan kam bak ngidan kam banya senglang bang kan roi ka jinget ngidan kam banya semlang bat ki banget ban penroi ka jinget namar ladang ngidang long ki batrot ladang isa marwei ngin julai cakena uno ka jingya senglang pamut ka jinget jongi kan jano kan salong kum tu ka balang kan salong kum tu ka katu ka balang ka ba ujisu la keren ha ka bible ngam so ka ba bang ka ba ko ka balang ka ba sit ruem kriat ruem te ka raw ngi ban roi ka jinget ngi dan kam ban rehem ka jinget ka jongi ngi dan kam ban let barbor sa ka jingya senglang la kan dei hang ni ka ban dei ha ki la ka jong ki balang ka bangi let ban penroi ka jinget jongi la da gi syamlang bar ki banget ngi yo ban sakri lang kan penrehem kan penroi ka jinget ka jongi te barbor kum ki banget ngi dan kapan IT yele de hautrai ban pulut pore ka ban sakri ublai ban rong sa jing duai sa jenet ban duai barobor khan na pot te bat bandan kata ka jing semlang bat banget ban dan kata ka jing trailang para banget te pangine hikentien roi te I will try to na se hi sien ka jing thakti so try na ba te ka sin ka ban kong kali kasi ka banin kong hantai ango yung play para kibit yala display pa yung try mo ni damdero tang hi mani kanero kayen kapakantang kasi ang bit la da yang nga ni pi na ni hap ni kala ka mot ni la erang ba ni pi akum no ya pi baro ruki nong pet nang ni nginom long ratang kita ki manchele serious tang hi mani lanem der bi akbe habaru hi mane na do na yeng ru ni hab ye hikai lupa ban long ni pa serious kadon ka por ban ke kadon ka por ban om ke da ka jingle puram lera tamba habom der ban ke ru wat yer ke be tri akbe ra na ma ba uble ju shan so phane pi om no te to uble ni ban kor khu ni lang pa ro te ini ai ngo lang ye ka jen ka ba i ba i yo ban kren teng ju ni to ni le jing ba
ngai no ime ble pa ji u ba bleng na mar ben long ble ba ha ben ko pa de e chu ya wan ben ai no ime ble pa ji u ba bleng ko pa de ke sin ka bleng pong rai me le yo ben ko khoi ke khon ke jong ke i ba ben ko pa be e chu ya ai no ime me la pelong ya kum ke mi atra ka ba ha pan shim ni ke ti ben tin atra ka tin ya ben ti ba kin long ke ba ben atra ka tin yo ben yang ke jaka ka ba kan tang ke jong ba kin shlor atra ka ban plai ke korteng ke ba khoi ke jong me la day hakano ka jaka ka bakan tang ne hakano ka jaka ka baki ya ki yang habaki len chunu atra ka kin long gi ba shlor ban fly ka tang ba ko ke jom ke ko pa e chunga mem ju sha atra ka baki ko ki jom ki sa ha ju re me kwa baro ini kio ne ko ke por na ba ka tang du wai ke ko pa e chunga ba baro atra na kin long gi ba ya kio atra ka na ko ke por ke ko pa e chunga to menang por hui ni lang baro ba try wan man duai na ka bata ya la de na ka bata chungi lang baro kamesin update kamesin le bet baro khang na du mok na te na ko pass pan bom man tham bet man yo changa hanga lem ne ha ki ni ba sa lang bat nga lem ne ha ki ba ban bo chong ka ministry hanre ni le kemen atrai kran da ka baranti da ka ba itna da ka ba adkar atrai kran ni shots ngop ha ma chome atrai kran da ka jing kemen ba da ka jing itna ba da ka jing renti atrai kran ni kheru da ka jing itna da ka jing renti atrai kran khlem kano atrai kran ka jing le bet ma ka jing le bet ka wan bom man kam juan atrai kran na me na mar kata penlong ini atrai kran ki brio ki ba khyat ho ken ko pa ye chunga penlong ini ki brio atrai kran ki ba long atrai kran ki ba haba ki ba na bar ken pet ini atrai kran kin yo ishi shaba me dan ma me ken ko pa ye chunga au ble ye chunga to snolam ya ka jing ruai ka shakri ka jam me atrai kran I think apo ti pa ki sang ti ba ko ki jam me yo ro me ka pura bar ko na par ka teng ka pura bar ta ba jam Jesus super nazar hallelujah amen amen. Then you roll it try. Yeah, roll it try.